Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kelalong gajing kerku ke bakrau ke Trai Shnong ki belayo ke kam ke jamling ba gajing Plie jong ke GN Suzuki ya ke outlet ha ke Shnong mau diang ke Shnong ke badan ha ke thai nong po Ripoi district. Gajing Plie jong ke GN Suzuki ya ke ga outlet ha ke sandru ya yong ar jar phosan kalong kum shibenta ban penya ke gajing penya yo ya ki thok ar shaka bagi beriu ha ke ga jok menta ki kam sngotenat ban pendan kam. Lakab ribbon ya ke ga outlet jong ke GN Suzuki dalong Trai ke kong Pristima Jirwan Nongsi do Assistant Commissioner Jong Ripoi District uba e merthong ublalong kumukongsan ringkat ke jinan lang jong ginong Trai ke GN Suzuki bat kiwe ki plasha khot ngau bha. Wish for the best of you and come with your journey with mine. The time and excellence, the growth, but the trust for all those who walk through the doors of this show. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Ni showroom ka jong yan ni jaka ang scam ka ka plan na jong blay berpat te tang nami hina kalian gelang ang scam ka nong sha jong ku ka Shnong ka tao ni ki kena baro but kum jo lang ni lang ko Trai lu te sa thank you so much ma ka jong dole ka jong fi ka lang jong ai sim ni lu ni jo te ngam di Trai no building aso mo bi fi lu kon pi lang ni jaka te ngam pa ba ni lu ji wai lang nang ba kam na jang banyak mat. My name is Kishan and I'm a Jigsaw customer from last 2 years, and this bike has given me a comfortable ride since the day I bought, and it's a very comfortable bike. Mileage also is very good, and the ride which we did today was an absolute fantastic, and the road was suiting the road with the bike. So in future I hope there will be some more Suzuki Jigsaw rides so that I can participate and enjoy with the team. Thanks. Ngamot benong ni apo nong po kamdan ji affair bat ka dealership ka bang ibu apo Shillong ka main dealership te hakane ka jaka ya ki bangi ni plan ki model kinlong haki scooter segment ni don kade ka scooter 125cc te ni don ka access 125cc te apo ka access to ki bun ki variant ni don ko ba south santali ki variant te with different colors te ni don ru kumjo ru ka avenis katur dari 125cc te hakitur ngidan ki variant lala ka jong ki color ki variant te ngidan ka Bogman haka Bogman ngidan arjat long ngidan ka Bogman BT with bluetooth connectivity but kumju ro ka Bogman EX te habai de bat ki bike hangni apo nong po hi te ngin bu ya ka 155cc kata ka de Jigsaw kawan Jigsaw SF but naked kumju ro ngidan ya ka Jigsaw 250 kawan fairing but naked but V-Storm kari adventure bike 250cc
te ya ka facilities kum mafi ong mafi ngi bon jat ki facilities ang ne ngi don ya kane ka finance facilities ha ka bai dei bat ki customer ki bamla ban thiet ya ki scooty ki bike ha ka po ka bai dei bat ka cash le ki don kam ga jing rap kum na ka bank so ngi don with lowest down payment kum ngi ong te ngi don ki financer kin don hang ne bet film don kam ma fin let ma pi sha bank with a simple documentation kum ki KYC te ngiton bon jat ki finance ang niru cholai kum ka IDFC bank Cholamandalam HDFC ICICI bank te akabai de facilities ngiton ro ka facilities ka ba pher tam na bar khot ki archaka kum ka roadside assistant ka facilities ka ba dada kanu ka scooty la nu customer udon kanu ka breakdown kabai de bat shubo ka kali kam start te kani ka service ni ai ki kalong 24/7 te where ka technical team jongi ngidon daga kali hakaba fitang shu phone yo call center number ubangin ai mangi kinyo ikata service ken te lada ka 50 kilometers na kani ka dealership kalong free service kamot lada ka don kanu jing thot jonga scooty ki bike hakaba ide banchna namangi don ki technical technician te film don kam man sio like stang lada day ba fin hab ban replace ki parts lane shubo manta kum customer lalot ka petrol stang lanti lane any kum battery problem ki bam day ban replace te mot kim don kam man sio lada hab replace te kin hab ban sio te kata ka service ka ba compare tengah try ka Shnong ka tawi bar khot kan long ka jingkar khui ki mo te ngidon ru angne kom ka exchange facilities ka ba kilo ki scooty ki jong ki customer kala bandai kanu ka brand kanu company fila ban exchange angne ngidon ru ki scheme ngidon ki offers ka ba ki customer ki nyo ki exchange bonus excluding the evaluation ka bang evaluate ki scooter haba fiapet nge habang shim no kum ka Maruti Suzuki mo ka Maruti Suzuki kade bat kani ka Suzuki motorcycle kade ka jo ka company ka Shillong ka JFR ka long mo Maruti Suzuki kade Saushaka Suzuki motorcycle bada kade ka Arshaka na da fipet na do ka headquarters finpet apo Delhi finpet do ka factory jongki kade ka jo ka plan ru te balai ki breo ki kham ya be ya ka Maruti Suzuki ban compare ki we ki Saushaka ka reason pinapet jangan ni kadi na nakaliang service pinpet lada fitir Saushaka pinyo service cai lu ka bafi don kam hadok ki parts ru ki long reasonable ka rate jongki te pinpet balai ki hadok ki tourist ki taxi local taxi ngilet ya ka Maruti Suzuki because of the mileage nama ka kamdan ka company ka bala hampalat banya ka company Maruti Suzuki te ngamut benong kadi ka jo hi kaniru where ka Suzuki company ka penmi iki arshaka nal kabaidai bagane galong namanta mainly kadi ka service ka bangi ai kia company kam don any compromise kan kamla ban compromise ra bat kabaidai ba ka service te ngamut benong hadu ki parts tu fina compare bat ki company te ki kam long more ka dor jong ki kham duna te fin pet ka mileage kam tam ka mileage fin I manta ki customer na po Shillong kumba ka ri jongi ka hilly area mo nai ki customer ki dang yo bet ka mileage of 56 km per liter tenga karman kham tam le shane sha po Rebhoi district ka long plane ka kham long plane compare ka Shillong tenga sai hang ne lekin kham yo bon mileage as compared to Shillong kan te tang tai ngamo benong te ki breu kin kan long sha ka jingarap ki in terms of the kishim ki arshaka ki jongi ken sakawe ko amane thuk ngi kum ka main dealership ngi layo ro ka khusnam hau arajar arpusaw 23-24 ngi one number 1 in India in service hapo India labon ha ki dealership ngi yo mangi kum ka JN Suzuki first in India in service and then fina 2022-23 so ngi one East India number 1 so kerman mau news namru ngin kerman mangin yo ka kusnam mo borak way India number 1 ya ka mantahi ngidon ka main dealership kalong hapo Maublay dan ngidon kini ki counter ki badet kum ka Maulai ngidon lang ka service te ka polo ngidon ka sales counter nang ta ngidon ka mongap kato de sales and service te ngidon hapo dan kiti ngidang sudah play menta arteo kato de sales te yes hapo nongpo menta te hapo juai ngin na try very soon ngin play da dealership te sipo Garo Hills sa kabamantang ngidon hapo West Garo Hills hapo Tura and then ngidon hapo ka Garo Bada so we are planning ngita
kamen kong swate kong ngi kum ka larangi le ganono ka longi Plie ganono ka showroom ngi kam prefer shwaning kong ki khna ki bedai na kani ka dong na kani ka Shnong na markum mangi ki Trai ru ngi sok kawe kalong kajing ailat dengi mo kum ka maudiang tengin kam prefer ki khna nang ne na maudiang shwa rei ngamong badaken ba nginom scrutinize ki khna bada halor bangila shim ki ngila pentep mo ka job vacancy tengila shim lu ki interview te halor ka eligibility jongki kajing tibet ka jongki maka company ru ka kwa experience ka kwa mo rei ka taru ngim daya ken palat maka dang susdang te wala ka taru ngilala ban recruit ban aikam kat ni ki khna ang ni ka Shnong mo te nganget scam bat baro ki employees ki bangi thung mentai ang ne po maudiang ki dei bet nang ne na po nong po ba tangan kam prefer nang ne ka Shnong mo